Kajing ai but kajing it ba kajong oblay u Jesus Christ shapi hakni ka step. Ya kajing pusan na kaktian kajong oblay. Ginyu pule na ka kitab ka ba argi chronicle kal nang ka ba khanriu ka khat ka ba khandai. Namar ki khmat jong utrai ki shat keleng ha ka perthai baro. Pan klan yala dia. Bar kita ki ba ka dono jong ki kala janai hu. Ha ka ne mela lebet namar nadu menta mensayo kitma. Kini kalau ke kentien jong hanani unong yo I syaus asa us Juda. Us asa ulong ubriu ubashanya haublay hagaba menikong. Paru bale ya ke badai khmat jong utrai. Ndai hagazing ya lenti ke jong. Kadang kepor bagi Israel kila penthot yaga hima ga jong but us Juda hakum gri kepor ula wad ya ga jingrap na Ben Hadad us Syria but na ga jing wad jingrap ga jong na us Syria ula yo ya ga jing pelat na ga jing penwet jong ga jad ben Israel hang ni us asa wala da ula yo ya ga jing job Henry ka ktien la utra ka lawan shu kata kalong oblay shim la shams ba u namar ba shim la shania ha oblay ula shania ha obreo shim la wadi ka jingarap na oblay ula wadi ka jingarap na obreo dalor kata udi ubriu ubam tep pad ubam itu ya ublay ubayam kani kala pinsusi ya ka download ka jong blay ha ka ba ublay la kren lamba jong hanani ba u masa la le ek bam day tak ba pai khmat sha ubriu nong way hang ni I ka jing hikai ka bangidan kamban yo kata kalong haga jingem inon kamban shania haublay taka download ka jingi baro inon kamban pai khmat shaublay ubalong ru ka jubab naga benta ka jingdon kam ka jingi baro imde ban kled ban pai khmat shaublay naga benta ka nugu ka jingi ka bangi ya kendo aktin ka jongblay kong paublay upet saudong keleng ke perthai perwat kanu ke download ke bajanai ke babu ya ke jinsanya hau lingba kini ke kentien ke bawahanan ni ula keren us masa ula bitar ula set bendi ya uhana ni padam tang kata hadir katukan ni ke jimpang kalawan haus asa bat kani ka jimpang ka ba ula yoru usi masa shim la wat ya ka jimpan khya no blay anu la wan be tang na ki breo bat kani kala lam yu shadu ka jingyap te den na ka ta ni ka ski lengba kani ka jing tho bat ka jingja ka bala bu jing tho ha ka tien ka jong blay blay kwa yang a ba de phi bangin kin mau hapleng ka jing ngimde ban klet ban pai khmat show blay hapleng jong ga jing identity ngimde ban smoke lumar hendai de ban bu ya ga jing shania ka ba shispa na ga ba shispa how blay ka ban ningkong pinjo ya ga jing suk ha ga ba shapo ga download ka jompi ka bar blay on ip ka jing job te to blay ga jing suk norang ka ba pi ya ga ni si baro ka way wadam klet ublay u jepi kumba pilong amen.